This world is such a when I say this word, I don't mean in an ideal sense. I mean hip hop ngara kajing kala hasngap ay chapang kajing kem kajunga. Everybody back off. You know, everybody's like the Detroit type. Yeah. Everywhere. Big things. You want to be successful. Yeah. You want to be like Trump. Yeah. What's up? Gimme, push, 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 push. Step, step, step. Crush, crush. Kajing em jong phi jong la ka de tang mara dia u kan ja hang tangin sa siang pang ya ka de bangi shu ba la ruma hang ta ka de kajing so tu ha bangi dia u kan ja ka de shi sha kajing siang pang ya kai pop ka ba dia de jing em kajunga kajung phi baro shirta ka long kum la dangi berkat re maki pat bun ki ba dang berkat kam kai shisha ya ka en re la da video kan da hang ta pinta siam pang ya ka la da pi berkat ya kam ka ba pinta siam pang la da video kan ja si bun ki jing ya le ha ka jing em jong ye ki breu kan da ngin yang ha dan pangin ya le ya ka kam ka ba ei ya le ha perta om bang ni kalau dap re ngin ya le ngin yang meng sa chi sin ngin am ting ya no om dan balaban pen kelam yang ayap yeah pam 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 yeah ay hasgam pa perlak jong ngaya ka ne ka banga don ngam pen serwa hakane ka percay baro ngi kwa ban le ya kam ka jong u play en re mangi dang bun ki bang pang ha ki lan ka jong percay en re ngi dei ro hi ban le ya kam ka ba to ba percay hey wesa hang ne ha ka percay men ta ngani mat vet kan sap lang ya u play pun ki brew ki baklat kenya kata ki ye kalen ki ka pom dai la sin rang la ne ken dai ka chi su ta ka la na slay ai da ka benta ni i way pa i way iraha ya la ka sta jong ka percay ki tem ja ja kalen ti ka ba dai hang ne ha ka percay sa ai ka chimod ka ching perkat ka ba ba benta ka la na slay ba ka chi sha wala ngalong tong u ken na dai ya ka sap Dei ka jing siam pang jong nga jong pi ya u kan ja has ngap ba man tai ya ki tin ki ba mwet na wesa ai ni de ki kun ka si kara ai ni pla ya ki jing mwet ka ba pa ai yeah ha ha yeah woohoo